Ban ai ka Jing Kyrshan ka bapura ya ka Jing yakhi jong ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ki bala Dawa na ka Khuborjylla ban wanra yaki an ki ba Laiñ ban aila de ki kali trai Shillong ban yalam yaki nong wan kai na shabar ka jilla shaki jaka jong kai perthei kala penlong ya ka Synjuk ki nong nya taksi sor bat Khap sor ha ka arpulai tarik nailur hajar arpusan ban penlong da ka jingra plakat ha nyomer apa Shillong lembat ki kentin ki ba ong Ngi ki pat ba ka Meghalaya ni pediang sngobha ya ka jingwan jungok kai perthei haki jaka ba internet jongi ka jingwan jong phi ka dei ka jingyo nong jongi ki trai shnong ki dei ban yo nong na ki nong wan jungok kai